Ukpa ulah lej berat jela ka khun kan thei hakawa namar ka jing suba pa kadon ka jing shongkha bat uwe samla ka jing ja ka bapan mong ya kadon not na Firozepur Punjab kalapan khi ya barok hadu ka tanrai jong ka jing ngolem uwe ukpa ulah matla ka jing atip lem namar ka jing suba bar ka jing bitar ulah te ya kikti jong ka khun jong u bat ulah pan hap ya ka shopok ka we kawa kat ba udang ring video ya ka jing lek barok ka we ha ka kamera katai ke video kapan ke mensim rasa priang mentah hak sosial media kapan pau perthai ke jinglek ke basir kai jong uteu briu bat ke jinglen yar klem jing arab jongka uteu briu blatip kerteng kum Surjit Singh badai nong song snong jong ke Firozepur ula suba baka khun jong u kadon ke jingadai bat uwe usamla wat hap deng kat tu kene jing maham bat kijing kentho ula kam bakala kantai ban sngap ya u da ka basya pen khe da ka jing bitar bat kijing mut babakla saphang ka burom jong kalong ying ula rai ban pen kut no ya ka jing em jong ka ha ka rukom ka basir khai ha ka te ka video ka bla pau bha la ban yu Surjit Singh bau te yikikti jong ka khun jong u da ka ba penya ya ka sha ka wa haringkat bat ka tengah jong u uya keren bat ka khun bat ka tengah jong u da ka sur ka ba jem not bat ka ba snusi kat tu kene por shwaban le ya ka te ka kam ka basir khai ha ka video ka bala ring do pa ubala kali ka khun jong u tu ya thu yanga ka e ka baduna ha ka jing e jong ni ka tengah jong u kapan pau bakala snusi ka kerpat lau tengah bat kala keliru balai philek komne balai phim jubam ukpa udang bat ya ka kamera uda ong da ka jing bitar khilek chatai lech chatai ka liang ka tengah jong u ka kerpat yu ban sange bat ban pelaj no ya ka sngo bahawat le ya ka ne ndai ka jing kerpat jongka kilong le no e haka klip mat ka bakhatu Surjit ulapan hap la ka khun sapo kawa ka batuj stand da ka baong lejap lejno kata ka samla kala jakno haka kat baka kemi jongka ka perta ablei ko khun jonga balai phile ya kane ka kemi ka bala du jingkerman kayam bat persang bantan ya la ka khun Surjit Singh uklem sange wathaba kala tan nya u ha ka jaka ban susi uphai sa ka kamera batu ong ngala brede ka pechi kala penjak burom yangi menta kala jakno kat baka tengah jong u kadang yam bat ka berngam melade ban ngam sapo kawa rukum ju ukpa ujubab da ka bas ngolingo kane kalain ka ba marwei kapan pawe ka jing bom don jing sosi ka ba syarkai bat ka jing sarong ka belapan kala khongpong ka badon saden jong ka kamrunar kane ka video ka bla sapriang bha kala poi segi bor sensar snong lingba uwe ni ke bahi ngasam jong Surjit ubala pentip marmar segi pulin da ka balestan ki pulit jong ka Firozepur hapo ka jing lamu SP Bhupinder Singh Sidhu kila kam Surjit Singh tang hapo kat to kene kenta ha ka jing tukit unong syak keno ula plai ka kamrunar jong u da ka baong ba don lat syu da kumwe namar baka khun jong u kala le ya ka jing bom suit nyau yu bun sen ki pulit kala penlong ya ka jing khenra ka bajur ban yu sei ka mer jong ka samla na ka ka wa la pentre kami kenong lejngi nadu ka jingja nrei hadu menta ompat labdak setia kane kamu ko duma ka basir khai kapan pau sa sisen ya kajing sisa ka basir khai jong kajing peniam bat kajing le don bor jong gik pa temen ka badang jelai hakikat tu kene ki banta jong keri India ukpa obala de ban yada ya la ka jong ka khun ha ka jaka kata ulak lalong penban unong peniap ya ka halor kajing artatin bom donong rim bat kajing mut ki babakla syapang kanam jong kaying kesem kinong penon kam sosial media kilapan pau kajing bitar da ka badawa pan pensitom da ka bating yau tei kupa barban ai hok ya ketika samla kan thei ka ba klem pop ka batang ka we ka jing bakla jongka kinong penon kam sosial media kilapan pau ka jing bitar da ka badawa ban pensitom da ka bating yau tei kupa barban ai hok ya ketika samla kan thei ka ba klem pop ka batang ka we ka jing bakla jongka namar le se kala penon kam ya ka jing lai lu jongka ban jen